Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Ka jingyalang jong ka kanhur menteri jong ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance ka belasong jelang hak janmien jong ka khatlai trek muto bna yayong arhajar arpho kalaikran sani ba halor ka jingterwa ban aje rap yaki nosung snong ki betrai ki kam belasngi hak jat kam ba pher hakane ka jilla hak ba kila ha bandu bella na ka daw ko jing khang snong ka ba arpho sngi ne ka lockdown Hadian balai tai sani ba halor kini kapang ka kanhur menteri hakani ke jelang da kawai kesur kala syem ya karai ka bakaddo ban aje rapisa yakum kita kibreu hakador hanyus pa tingka shiteo na ka benta shikle bat kani ke jingsieu kanlong na ka benta laitio badan ka lockdown kata nadu ka arpulai trek jong ubnai leber menta usnam arhajar arpau hadu ka khatsau trek menta ubnai yayong ka bankot arhajar shispa tingka marwei ka bangakwa ban pentip sepi kalong kani Karai ka basim ka kabinet menta kasngi. Hakwedei bat kitu ki bapli ki baduk ki bejenjar ki basitom ki daily wage earners ki bingi ong ki badon hapok ke jelam Meghalaya jongi ka bangasngau baha ban pentip baka kabinet menta kasngi. Hadin baka labor department kalawan ra ya ka kabinet mirmu lani ka proposal ka bakot sedu silak arpo hajar ngut ki long yeng hapo ke jelam Meghalaya jongi kinyo ya ka jingrap ka banyaus pa tengka sitayo kata ka ban sedang nadu ka arpo lai terik u April o arpo lai terik u March hadu ka khatsau terik u April ar hajar arpo kabamut kinyo lai tayo ar hajar shispa tingka hakane ka jingyat lenti ya kabangi ong ka national lockdown kabas dang kumaong ngapi nadu ka arpo lai trik kaban kut ru adu lasai kasngi kata kade kaban nungkong kabaka sorkar ka kabinet kalarai menta ka janmit